Ki dkhot jong ka seng ki nongshet ja sngi ha ki skul ba tip kum ka All Jaintia Midday Meal Workers Union, Jowai, ha ka 3 tarik Naiwieng ki la pynlong ïa ka jingïakynduh lang ba saw jong ka seng ha u lum Tiniang Park ha shnong Muterchiah, West Jaintia Hills District, ka jaka ba la tei ruh ïa u mot sahnam ka Syiem Ladtympang, kaba dei ka kynthei ba stad ba shlur ban ïalam lynti ki paid ka Hima Manar ha ki por ba mynshuwa. Kumta ïa kane ka jingïakynduh lang la pynlong ha kane ka jaka. U advisor ka All Jaintia Midday Meal Workers Union, u Kro Lamsalanki Pariat, u la shim ruh ka lad ban ïathuh ïa ka khana lyngkot shaphang ka Syiem Ladtympang da kaba ong, ka kyrteng jong ka ka dei ka Ladtympang Shadap Manar. Wat la ka long ka kynthei, ka don ka jingshlur mynsiem ban ïalam lynti ban pynbit pynbiang ïa ka hima jong ka bad ban ïakhun ïa ki nongïaleh pyrshah jong ka. Da kaba shim ïa ka nuksa ka Syiem Ladtympang, u pynshlur ïa ki kynthei ban mih shakhmat ban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew kaba la shong syier ha kine ki sngi, kynthup ban ïada na ka jingshong bylla sngi ha ki bar jylla, ban pynkhlaiñ ïa ka tip kur tip kha da kaba sdang na ki kynthei ba ym dei ban ai bor ïa kino kino kiba kwah ban pynduh ïa ka jinglong kyntang ka long kur long kha hapoh ka thaiñ, naba u la sngew la bun ki bar jylla kiba shim da ka kur Khasi kur Pnar ha kine ki sngi. Bad kane ka jia bun sien ki nongshun ki shim kabu ïa ka jingtlot ka kynthei. Te kumba wat ka sorkar kmie ruh mynta ka ïaleh bha ban pynkup bor ïa ki kynthei, u kyntu ïa ki kynthei ban mih shakhmat na ka bynta ban ïakhun bad ïada ïa la ka hok. U pynshlur ruh ïa ki seng kur ba kin pyrkhing ha ka jingïadei bad kane ka kam, namar ka kur ka jait ka dei kaba kyntang. Ha kane ka sngi, u Bah Obi Kurbah, u Senior in Charge Consultant, ryngkat u Bah Aso Suchiang na ka PM Poshan Cell Directorate Shillong, kiba la don lang ban pynsngewthuh ïa ki dkhot ka All Jaintia Midday Meal Workers Union halor ka PM Poshan ne ka Midday Meal Scheme. La ïoh ruh ka jingkren na u Secretary Shnong Muterchiah, u Bah Satellite Lapasam, bad na ka Kong Lamjingeit Lapasam, General Secretary. Ïa ka jingïalang la pynïaid da ka Kong Pioris Syngkon, President ka Laskeiñ Block. Na ini, ïoh u sah, ïoh u pura, hi pyrkhat, hi pyrdaiñ ïong i. Ïoh khana parom i. Ïa ki khon ki kti, ki khon ruit ki ïong i, ki pyrsa ki ïong i. Narendra Modi, da ïehnoh ka PM Poshan. Te da man ba kata ka scheme ka PM Poshan. U Bah Kurbah em u ha ini, khun ïoh ka mo. U kongsan u ïong i. Mata o da man u kñi u ïong i. Ba phi la dei u kñi u jong i, ïa kane ka longïing ka jong i. Ka jong ki nongshet ja ha baroh ka jylla Meghalaya. O leh ong u kñi, ka daw to. Kre u suki kiew jong khana i klam i kre. Kan mo da miat ne. Ha kane ka jingïakhun ki ïong i. Ka jingïakhun ki ïong i ko ym ïoh sa ne. Ko dam na i u lai chi ïung chet ja ha skul. Ïoh dam na i u chet ja. Kane wa ta ong i wym ïoh i. Ïa ka nariam su paisa ki i ïa ka nong ko dap kre. Ïa u bnai April, May, June. Hadien itu i dep da dep te sngoh pliang i, da ïoh i, ïong u bnai July, August, September, ong i la dam ïoh i, u dam i. Lam ïoh hapoh ni u bnai October. Te kane waroh, hadien wa da ïa chem ne lai le kali tiket, chem i han bia. La dam em u Bah Obi Kurbah, wa man wa em long i ne hini. Lam em de o. Kane ka kam ki ïong i ym ïoh i ka poisa ïong ki le bnai mynshuwa. Wa kine ki bnai le bnai wa da dep ruh bnai September. I wa khlieh tam ne te la. O chirup ki staff ïong o. Wa ïoh i u director. U sa Swapnil Tamde, uni ta u director u IAS. Dei kre long ki chirup. Sdang ki u kre kam, ong ki khana ki i. I da pynlait noh i ka, ïa kane ka poisa ki ong phi. Haduh bnai September. Te kat kam wa man, lyngba i kre chitom i ong ki. Ïoh i ka kane ka poisa haduh ni u bnai September. Te na ti daw ngeit ajan ki em ne hini waroh. Waroh nong da ïoh phi ka poisa ki ong phi, da psiah ka nong account ki ong phi. Da psiah na pem. Leit na ka Amlarem Civil Subdivision, re ka waroh da psiah nong. Msñiaw bhai. To, da ïoh phi ka poisa ha u bnai September. Kan mo da miat na. Njo jia ka manu manu kam ni. Nto jo sa beit su bnai, ïoh su ïoh snem wa thymme. Nto dang ini u bnai, dang ini ïoh i. Haduh September, wa sa ka tu sop October o November. Neitei daw ïa kine ki ar bnai la da ïa klam i, da ong ki na i liang ïong kane ka PM Poshan Cell, wa da pynkhreh, u director da klam u, da pynkhreh ki. Kan ong ngi ïa ki wa i em kam u dep ki tau e nong. Ka poisa tau e bi. Ta kyrmen i wa ha uni u December, chwa u wan ka Christmas, ka sngi ka wa kyntang, wa pdiang i ïa i wan long bru ïa u Jisu Khrist. Kyrmen i wa u bnai October November la ka sorkar jingkhreh shitom ïong ba OB wa ki pyrwi khreh long hapoh PM Poshan u director u ïoh i kane ka poisa ha chwa ka Christmas. U wan ko ha ka bank account ïong i, dei na ite u ïoh i poisa ha kti. Sa ka win le khut ïoh ne hini to u e burom i. Im ïoh wi da ka poisa. Mi u le dei wan i wan i bor. Hynrei ite i bor i mynsiem. I poisa ïoh pynlang u kan chew phi na phi. Thied i ïa kane ka tlem. Thied kane ka All Jaintia Mass i midday meal. Dep na ite wan pynkup burom i. Ïa kane dang i, dei na mynsiem ïong i pynkup burom ïa u ba OB chirup wa u pyrwi khreh lang ko. Kane dang i ka burom ko ïa u i. Ïa u nang ïa u chai khiah, ïa u nang ïa rei ti pyrkhat, ïa u nang hoi nang biang nang dap ka ïung ka sem ka ïong u la kamjooh. I na ka liang ïong i nang i ba, ngi ai tang ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi. Bad ki pyrthei trei rang napoh PM Poshan Cell, u director bad kiwei ruh, ba phin nang khlaiñ pynbiang dap ha ka jingtreikam ka jong phi, katba phi dang don u nongpeit nong i ïa kane ka PM Poshan.